Khublei ïa phi paralok kiba wan biang sa shisien ha kane ka channel. Ym dei lyngba ka jingkyrshan ka jong phi ba nga lah ban pynmih shuh shuh ïa ki video ha kane ka channel. Bad paralok, mynta nga kwah ban ïa share bad phi shaphang ka jingrwai jong u Ngap kaba nga la thoh tang khyndiat eh. Hynrei nga kyrpad rit ïa phi, lada phi dang long iba thymmai ha kane ka channel, sngewbha like, share bad subscribe ïa kane ka channel. Ïa mynta ngin sa sdang sha ka jingrwai. Dkhot kaba nyngkong. Dang step phyrngap, nuskum u mih. Ym thiang ki tiew ban kjit ban dih, khlem da ïohi haei u rah, ban bsa ki khun kumne u lah. Dkhot kaba ar. U don ka bor jingstad bakhraw, um klet lynti hapdeng ki khlaw, u lah ban bud ïa jingïewbih, wat la ki don sha kyndong na rih. Ka dkhot kaba lai. Ki sner, ki stet, ki khmat ba shai, u lah ban i kat sha ba phai. Ka shrah syntiew ba i na jngai, da poi hajan la don ba rwai. Dkhot kaba saw. Jadu aiure sha u don, haba nga peit nga dem ka mon. Kum u nga kwah jinglong ban poi, lynti jingstad ba kan kyrsoi. Te tang kine khyndiat paralok, lada phi sngewtynnat ïa kine ki jingrwai kaba nga thoh shaphang u Ngap, sngewbha like, share bad subscribe ïa kane ka channel. Bad nga tharai ruh ba baroh na ngi ngi tip bha ïa u Ngap, khamtam ba ki riewtymmen ki shait ong bha ïa ngi ba ngi dei ban bud ïa ka jinglong jong u Ngap namar ka jingminot jong u. Tang kumta, khublei paralok ïa ka por khyndiat jong phi.